Dei itai ne i kong ba wan rwai ha madan lashai? Dei, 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 dei. Nga klet ban ïathuh ïa me. Itai dei samla jong nga te me. Dang bit em? Kumno phi la tymmen katne ruh? Haba me kren kynthei, ka khlieh kein me pyndonkam. Dudu, Dudu. Wan pha bad nga ha bar shipang. Balei? Ani, wan beit seh, nga pyni ïa pha uwei u guy ba handsome ma. Peit tai. Handsome utai ne handsome tymmen pha ne? Good morning, Dudu. Ta ka riew kai, ka riew jaboh, ka ïoh kren ïa ki chicks bym leh ruh kam tip briew shuh. Mynta ka sngi te phan ym lait shuh. Phet pha ka ksew. Ni ba ïeng, ïeng, ïeng. Mama malik, nga bakla ym dei ba nga leh khnang. Bakla, bakla aïu me kata, peit me la jingem sa khmat jong nga ruh ka khynnah. Em da jingem ruh uto dei u khiew Aladdin te. O kumta. Ap ngan shim une u khiew magic u Aladdin. Shim ban u khiew. Me kawang beit tlain na shillang utai bad un sa kylla Aladdin. Hei hei, ai beit na shillang leh. Ïa utai. To map map me, ngam kwah te me ban kylla Aladdin. Hei, hei. Kylla, kylla Aladdin. Phet noh leh chol. Ya, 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 ya. Raindrop, drip, drop top, top smoking, no cooking, the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that.